Kublai pi baro nga kertangi kong Merili Carnior nga siyong asa aksinong Wailoy East Kasihil District kabahap hakadong kathan sa Sumper nagkong ay ang sapanpaw kasing sungungu yung balay bubu bataw ya nga but ubala ay kabet basyat baklan manganla ban niya simenta kani ka por kabamenta mo nang taru nga ay kasing Kublai ya isa PS lingdo ibala paniya niya kani kabanta but kamtam lay bala ni ki long mi baro ni layo ban sim banta kulit man sim klem da dang gano jing sio but kumjuru ya pi ki nong bisar ki viewers ya kani ka video but nakalyang jonga hakabaya day bat katay ka phang bala kadaw hanang ngasko ban penpaw ila kajing kersan kajonga ba nda hadien bangaladap ban pet ye kini ki ar ka ai kajing mentoy bat ka ai kajing du jing mentoy na pedang kini ki ar de ngalasim ye kini karai bat kata kalong bang kersan ya ka baong dang la ka bakha khon khnyak bani ka bakha sibun maling kersan ye kani kadaw kalong ba naki points ki baharom kan kabaning kong hangni kadai ispang kajingen kat kum kajing sungo thu jonga hakabay day bakani kapang hakabay day bakani kapon asngo ba mo kino kijing le te kino kijing le hakajing im kijungi baman kasni kita kidai ki kam ki babhala ni ki basniyo mo ublay yang yu bisa eksim ki bakado lay omte ba ublay jat bangi pen khendak khon unshu pen unnamap shu jat bangi kha khon sibun ot ke jing yo ki khon ke de jing ai ai jong ublay ke de jing ku ublay ngap deng ni kata apa deng ni kata tang bang ngomong ba ong ba khendak khon ru ngin long nok ki ba bam la ban pedang ublay te namar kata nam ngale bali ngom kum de namar ladangi kinder ro ki khun hendai ki kampan ngimle ti ki pasniu ni kiarte nakatu ka jing ka kam ka bangi sngo ba ka mensim jungi ka persya ba ladang ile ka ni ngaso ka persya ka hukum jong blai ladang ale ka ni ngaso ka panmong yo mon jong blai ti nakata ka daw bang kiar ki kam ki pasniu kum shubu na mo ngasngo ba kum ka kam penduk khun lani ka kam bandi rawai penjalan khun lani ka kam ban enjek mo karena penjalan gikun kita bro ngasgo ba kimlong bangam sula ban pedang tengam nam tre nei kibun kidon patte de kiwigilat da kabangi so tu jing mut si da kisijur nang ta sagoi pede long da kabangi songkha kamslem no mo de kita kan matrai ublai unnum thau ya kita ki baro nrai ublay bisar hi kat kum ka hok te hakabadai ka poin ka baar pada kata ka de jimpang jing stom namar baling simi ka ka poin kalong ba ngayo i ma ha ka jing syam ka jonga ba nga yo i si saba kilong kami dan ka kanthai ha ka por baka ka khai tu khulung ka bor met ka do hangta kham tam lei ka snam bat kani ka simpor baka long kami kan pendap dan kan recover ya ka tu ka bor met jong ka kham tam lei ka snam mo bakan sakhat bakan salong ba ban la ban khabian ti nomor kata lada ka khano atang hadin sistem biang lada tang hadin si ars nem duna kan thei bapri kala ban nam long ba sai bakhain tam tam mo por ba kha khun ye tu khulung ti kan nam ka duna gen kasnam jong ka ti kan ka jing ma ya ka yin ka sam ba dia ka yim lang salang nang tade kidan tu long kami ki badan lai gani ka jingpang chronical diseases kata ka jingpang baong ba kabane slam ha kamet ubri ma telada ga kan thai khandai banai kadang pun itu khulung kam la te bandi itu ki dawai wa ki doctor ki kiar ki ban ai nge gitu ki dawai
Ika haban sya kandai benai ban hadian bakan dalak karu namar beli namar kajing ai bun jong kaya itu iklung te kam wa bandi ban sumare kamen kam kwa di dawai ma balik kajing jong kakmi iklung baka ka kalong baka du katakta te namar kata kam kwa bandi bayo katan ka side effect ya iklung baka ka barkari te namar kata ka itu kidawai si senam tam lani ar senam tam kailang bat kapor baka kapun kan dia ar senam tam subuh hadin ar senam pat kapun biang lani ka kabiang kumta dia kan kadang slam kanum yo ti ban sumari tu jimpang bawdan hapok kamet songka dia kikanahi baka ni jimpang bawdan hapok kamet songka ka kadang nek slam te kadang kam jur te ya lupa ngin keno lah baca aku kini ite dia nomor kata ngihap kan ban suatu te ka poin ke balai pada yang ni ngaso ban pensngau ke dai syapang kajing kuat lah ha ka baya dai berkenia pada nga ngau kumba ngau kumne kan ba bun kilong kemi kigen tema kham tam le kitu gibala pendap ya ka high secondary level lani kitu ki degree ma te ba pli ha saka bikin le beteng biang la kilap khun no ma la kilap don kaplan le beteng biang hap sangi enok pi kikut lat no pi tang hang to kham tam le kitu gibadan ni ka sap ka ba Ublay ula ay haki jaka bakin yo ban mi sabar mi sakmat ka perthai ban pen I bakidan ni ka bol ni kata ka jingku khu bala ay ublay ma haki kim yo te kalat ki haban sukut hayeng namar balay jing lap khun jaka bakin yo mi sakmat ban yo ban kum kabalong ru kum kalat ban kamai ma ban lak ban pendap le mi jing don kam hayeng samte kham tam le gini ki por ki bamenta ka dor ki jugi ki paro kalong syaka syaba pala tingim snow jing ya misul kundu jing ya ban penkot ban pendap ya paro ki jing don kam hayeng ma kapoin hani sakawai pada ngasngo ban penpau ma jong pi kadai syaka ka jing bamhun nyimhun dan leleru em kum kikmi kikpa ban shu yo I ya kapertai nyimhun kadon baik kejing sengu diau hala kamen sim ma namar kane kakta kajing bun khun palat kakta ya kabor met bat om tang kata kakta saya kabor jing perkhat bat haba kakta kabor perkhat ka met kapat ka ring kasur ruban penmi umnut dia nomor kata la dadan ala nilai ki bakam penjalan kun lani ki bakam la ban trai janai ma ki bakam song samla ti ki la ban trai janai ka kam haka no kam ka baki ki dan kam la ban penjanai ki kam la ban pendap pen biang ki baki ki kwa ban yo ente benda palat ru andai kalong ki yo te Anribat gitu kiba bun khun ki lap khun hayeng bapli ti nomor kata tang syukran kasuru sunut ban penmi nomor kata ka plaha ka plaru kiduna ya ka pisa ka tengka ti kani ka kata kanya gijing macam perkar ka kadon gijing sngodiaw I kadon gijing sngodiaw silenter ka jing bamhon ka bensiam te nomor kata ka pelong no eki bala dawan tang uwe ru bri ba kham I kham biang kham bet ma I haban sus ngapte su ko ngu su long nyang ko ngu umta ti kham tam le gitu ki por election ma ada dan sini politician ki bapimbi kumni umtai I su long kim no te bakli nakadaw jong ka jing kumta ti nakadaw lada ngi kam penjalan gi khon ngi kam la man penjanai ki kam gi jam ha ki babun ki liang nadu ka pule puthi nadu ka kam ga jam ga bagi trai nadu ki ba baro te kumta ken ila ban kot ikata ka living standard
dah bagi dan kata ni kambun tharai ki nong hikai ki doktor la niki nurse la niki professor niki officer niki IAS te kum ta kan aba bun kum gitu giru bastat baslur ki weiru ki timpi kam tam le ki nong wei ki bana baru but wat ha ka yin ka semru la da ki bun kum kini ki bastat bat ki basakmat ki mnut phi ban le ka batam wat ka corruption ru ang tharai ka duna kan sahir arsut tan nang ba ka jing nang jing start nang ba ki kam ki bangil ap tan janai de sakawai pada ke point hani nga kwa banwara kata kada is pangit singit hakabaya day berkani nakaliang gejong nga sngu ba kajing iru ka kta pi la dang ibun kun palan hoi ngomong ye baro kita ngap tu kan ne nrai long khamtam le kinong kondam ki ba bun hi kani ngalam ba ngana nuksa ni kata long ba kisijur kide ki badan kham khna kia poi no mo nakadaw ba kidam khna bat ka jing ye poi jong ki haban ki kha khun mo ki khun no andai nakadaw ka jing ba jing khna gujong ki kim pat kot ki jing mujing perkhan bat nalor kata ki bun khun man kasnem man kas arsnem duna ki kha khun kumta tang hakas tang ha ka saus nem ru lai ngot ki khon tang ha ka sam nem saungot kum ta ter ter te kani nalor bagi long khna ki pada kot bhag jing mujing perkhat ki ya kim la ken ban sha ki tu ki jing e namar ka bun ka jing dawa phi bun ka jing e jing pang jing sitom ka ban hang to hakum gitu ki por dikalaban walau iru lembah gitu gising un ni guys un kelat nak kanya rak tengah bagi kun kiti sakawai ru da kakmi mo sakawai nuksa lomba larak kami kabun gi kun bapli tang ya no kan la ban tang ya no kan la ban kam tam le mo nay kran gitu ki bala kham he ki dan sakmat handrai tang yo uban yo pramo bat ba khandai te utu ban yo udang subu no haki samsnem duna uba pra haki lais asnem tam mo kumta bat uba khandai daki banai te hapor ba i klung dang daki banai iyam ki ne ba kham ret pat mei kat ko ki saba be eki siam utuk mobile ki pathai mentali ba ai tuk mobile kecil ayu ikon beli, jika ban yo ikajing it, kuduk it, bat hikai nak kami, kaya don nak teh kajing it, ho ni kuat andai nak kadaw jing lak kun te pi, nak kajing bun kun te, kajing it tu kam jana syu, abang idu ikajing it, idu no kajing, abah hiar dor kajing it, ni hiar dor kajing ibu rami iwei, ni hiar dor dia kajing kermen, idu kajing kermen, te tangine hi kermen ba uble ku kui pi wei pini adap kermen pesai baklan but ngapan ma bu la dadon kinu ki ba kta yano wat nam skoi ai namar kham thau yano de kublei pi baro tangine kinten kublei sia jang